ya sedang no hagani kapor ya ka jing mani bat ka jing syakri ka jungi yo blai nangkong nagaliang ka Good News TV jong ka jing sang samla ke jipis not sep ni ngashim ya ka kabu ban pediang sobha ya fi baro ki nong page bat ki nong skap lang ba ka YouTube bat ka local TV channel ke jing dwai jongi ya fi baro ki nong page bat ki nong skap kalong bau blai unyai sumar bat yai kerku yipi wat hapadeng kani katma bajur jong jinglong mensim bat ka khlam COVID-19 haswa ya ka bangin pendam hakmat jong blai ka jing dwai ngan puli na ka wei na ki benta jong ka ktin ka jong blai ya ka bangila ban syam na ka jing rwai sam ka ba shis pa laifon riu kit khat baneng kong der kiktin ki ba ong kumni to aingu yo try namar ulong babha na baka jing snei jong u ka bam jukut to aingu yo blai jong ki blai na baka jing snei jong u ka bam jukut to aingu yo try ki try na baka jing snei jong u ka bam jukut ya uta ubatang mo u bale ye ki jing phla ki bakrau na baka jing snei jong u ka bam jukut ya ba ka jing shampang ula thau ye ki beneng na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bala siang ya ka khendau halor ki na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bala thau ya ki jing shai ki bakrau na baka jing snei jong u ka bam jukut ya ka sngi ban sanshar man sngi na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bnai bat ki klur ban sanshar man mit na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bala sho ya ka Egypt hau bala khan kong jong ki na baka jing snei jong u ka bam jukut bat ula penmi no ya ki Israel na pedeng jong ki na baka jing snei jong u ka bam jukut daka kti ka bakhlain bat ka sangti balakner na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bala khlat arliang ya ka duryau basau na baka jing snei jong u ka bam jukut bat ula penyat ya ki Israel ha pedeng jong ka na baka jing snei jong u ka bam jukut Henry ula pen kelon yo paro bat upai jong u ha ka duryau basau na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bala yalam yala ki briu lang bakari klau na baka jing snei jong u ka bam jukut yau bala sho ya ki sim ki bakrau na baka jing snei jong u ka bam jukut bat ula penyap ya ki sim ki badanam na baka jing snei jong u ka bam jukut yau sihon usim ki amor na baka jing snei jong u ka bam jukut bat uok usim basan na baka jing snei jong u ka bam jukut bat ula ai ya ka khendau jong ki ban long ka jing yo kanti na baka jing snei jong u ka bam jukut ban long ka jing yo kanti yo Israel u syakri jong u na baka jing snei jong u ka bam jukut u bala kan mau yangi ha ka jing long rangli jongi na baka jing snei jong u ka bam jukut bat u bala pelait yangi na kinong yele persha jongi na baka jing snei jong u ka bam jukut u ai ka jing bam ya ka do baro na baka jing snei jong u ka bam jukut to ai ngu yo blai ka beneng na baka jing snei jong u ka bam jukut ublay un kerku un yarap na ka banta jong ilang ha ka basngap pat ban sha skor ya ga jing puli na ka ktin ka jong u ini ya pendam hakmat jong blay ha ga jing twai ngingu ya me au blay bala baro namar ka gospel jisu nyangu yeme ablay namar ka ni kapor ka bakordor kapor ka bakentang ka ba me atrai medang penyo yel jong ki khun ki be ka jong me wat hapadeng ka ni ka khlam bangin yo banang pen sngo ban pen bena ban yalap ya ko khubor jong jing penim jong me nyangu yeme ablay namar ba melong ublay ubadap ya ka benang sa jrong badak dau setbian ublay ubat tiplut ye ki baro ki jingja bat ublay ubadan borlut ngiaingu bangidon yo ublay ubakum uni bat ngiaingu ru ye me ablay namar ki jing bha ki jing snei ki jong me ki ba me atrai me deng pen pau hal jong ki khun ki bi je ka jong me bat ngiaingu ye me ablay hapdeng jong jing lenti ka ba kabadap tang deki jing dan ju kiba me ding haga jing im ga jongi bat kham tam hapdeng jong ne ka khlam Henry mela isnei
Hakaba bela long rengkat lambat ngi. Hablay bi lebih snay ngi dwai. Bamen yai long unong ap lang brot wabha. Uban yalam yengin ti plang ki bajerngam. Bat banginam syam kenu ke jingkerdu haga jingim ke jongi. Bat ngi dwai yemi ablay bahap deng jongi ka klam bamen aibor bamen kersan bor yaga jingait ke batlot ke jongi. Langi day ban yahat yaga tem ke serngiu jonga jingap nginam syapting. Naba melong uding du usyandu ki pentingan yaga jingim ke jongi. Mela isnai hakaba mela yarap ingi haduk kani kapor. Ngidwai banang ni syakmat kakmat ke jome kan leit lembat ngi. Ngidwai baki jing bah bat ki jing snai kini but kisngi lenter jonga jingim ke jongi. Ngio i tang ye ki ki badum ia kaban sawan jonga jingim ke jongi. Hendrai ngi aingu bangi don yo blay ubakrau. Naba ki jing snai ke jong u kilong ki bakrau. Bat mi yai pen thmai ya ga jingim ka jongi naka wei ka sngi syaka wei pat ka sngi. Tribe i bat bisnai. Idwai ya ka bamen bat skam ya ga jingai ke batlot ka jongi. O hapdeng jongi ka klam. Ngila bani kendu shibun ki jing tunju ki ba meding haga jingim ka jongi. Ki jingduk ki jingkerdu. Ki jing sausi ki jing kuslai. Ki jing solong marway. Hendrai yarap inge blay. Bangin mat bamilong unong ap lang brot babha. Tribe i bet bisnai ngi dwai ya ka bamen kan mau kerpang yi ki balang ki badon hapo jong sinat ke jongi. Hapo jong ka assembly ru kumju. Tribe i bet bisnai ngi kan mau kerpang na ka benta ki bapang ki basitam. Bamen isnai ya ka bamen kneri ki dak sang di blai jong jipen kia. Na ka benta ki baduk ngi dwai ya ka bamen atrai men long unong pendap unong kerku ya ga jingim ke jongki. Bat kum juru hapdeng jonga jingklot jonga jinget jongi. Ngidwai ba minis nei ya ka ba men rap ban tin bat ban yalam ya ga jingim ka jongi. Tribe i bis nei ngi kan mau karpang. Naga banta ki frontline workers ke jongi. Ki ba tray haki department ki ba per jonga sarkar jela ka jongi. Isnei ya ka ba men ai haki ka bor ablay. Ka men sim jonga jing sokitli. Ka men sim jonga jing e. Try bi bet bisnai ngi dwai bam ai bor karpang na ka banta jongki bagi la ban trei da ka ba ai tilot ngi kan mau karpang ye ki nong sensar hakiri ba ka perthai hi barok ka wei namar ngi tips kam ba ki ni ki khniat banai ki bala dep kile kendu ye shibun ki jing denju haga jingim ka jongki man ai ki ya ka jing start ya ka jing sautu ka jing syampang bagi la ban sensar ban pen bha ban pen bit pen biang yo pait ba yo pait lang jong me. Tribe i bet bisnai ngi dwai kham tam ba men bu haki ka man sim. Bakin kham shapting nang kong e ye me. Bat sai sen ngi kan mau karpang ye ki nong yalam jong ki balang hakiri bat keleng satlak jong bertai. Isnai ya ka ba men bat scam ye ki. Pen yo haki ka man sim. Bagi nang la ban yai ne. Ban yai pen bena ya ka kubor jong jeng penim e ka jong me. Kerku naga banta jong ilang baro. Ongi aingu namar pamilong belai bujok sengau. Baru basya skor. Ye ki jing dwai ke jongi. Namar barok ngipan ban ibu. Haka kerteng ke jong Yesus Kristus ngi dwai. Amen. Mentangin yo sengau ye ke jing dwai ka bakarpang. Na ka sinot standing choir. Ji sang samla ke ji pisnot sep ngi. Ka baka kerteng ke jong ka. Ngalasyam ke jing sup. Hashem
Mentangin poino sya ka weipat ka benta jong ka jing syakri ka jong iuplay da ka bangin sngap bat bangin syashkor ya ka kubor jong ka ktin uplay nengkong ngai ngu iuplay ubala penyo hanga ya ka ni ka benta banya samlem ya ka kubor ka ktin uplay leng ba ka good news tv bat ngapan pauru ka jing sungu ya ki nong yalam jong ka kibalayo kibala penyo benta hanga hagani kapo banya pusan lang kalong naki artli ki benta jong ka ktin ga jong blai ka jingwai sam ka ba ar kit khot baningkong bat ba ar bat kum juru na ka gospel ka jong Matias kalenong ka ba arpo nyo kat khot ka ba sapon ri in sha skor ya ka kumbagalong ka jingwai sam ka ba arpo kit khot iwei bat ublei jonga balei mele ino yanga balei mejngai kata na ka ba yarap yanga bat na kiktin ka jingkerhu jonga au blei jonga ngak ang mensngi indrei mempen snow men mitru bat ngam snapja na ka gospel ka jo Matias kalnong ka ba arpo nyau kat khot ka ba sopon riu u Jesu ula perta da ka ktin ka ba jam Eli Eli lama sabaktani kata ka ba long ublei jonga balei mela ino yanga nakini ki artli ki benta jong ka ktin ublei ngalabu ya ka phang haba ka bneng ka snapjar ka jing solong marwei haba ka bneng ka snapjar ka jing solong marwei nga snotnat ya ka jing tho u Matthew Henry u ba ong kumni the God of Israel the Savior is sometimes a God that hides himself but never a God that is absent sometimes in the dark but never at a distance ublei jong ka Israel u ba long unong penim teng ude ublei u ba buri yeladi but ndei ublei u ba jano sundan teng haga jingdum Henry
ju jangai u Jesus Christ ula dep ya arsin ya kani kalenti jong ka jing snap jar ka pedang badai hakini ki arsin jong ka jing ya lenti bau Jesus u snautu ya ka jing solong marwe shisin habau Jesus dwai ha ka per Getsemani ula yalam yala ki laingut ki senran ke jong u Petrus u Yohanes badu Jacob banda ba maki ki lapoi ha ka per Getsemani u Jesus ula keren hakmat jongki u ong kumni ngas ngausi bat ban ka jing kordit ha ka jing im ke jonga ngas ngau linga bat ngas ngau pisa hadu kata-kata Song hangni to dwailem yanga bat kumta ula lech ka weipat ke jaka bat hangta u Jisu ula dam da peluk bat u dwai yakini ki jing dwai ka gospel ke jong Matius kalnang ka ba arpon riu kat khat ka ba life khandai ko pa jonga lada donlat to ai bagani ka khuri kan yo light no nanga panban om kumbanga mon manga Henry tang kumba memon kaktin ka jong blai ka yetu yangi bah pedeng ka ka jing dwai ka bajur ka jo Jisu kis ep ki batut bat ki balang haba jau ha ka khendau ki long kum kasna namar bala ban ka pisa ka jingleng a namar bau Jisu ula dep yo ilpa ya kalenti jong jing sa sitam bat ka jing sa narfna ka ba mu udai ban ya bat nda haba ula wan pai pat sikisndran u Jisu u syam ban ba kisndran kiyo dia wong wa tang sipor pimla ban ap ya to sadrai to duai ba pin mahap aga jing ban shoy ka mensim sisa ka smat ndrei ka do katlot bat kumta u Jisu ula lek biang syagaju ka jaka ula dwai ya ka ju ka jing dwai kok pa jonga la da don la to ai bagani ka khuri kan yo light no nanga pan ban om kumanga mon manga ndrei tang kumba memon haka sin ka baar habu Jisu ya syampat ya kisndran ki jong kini kiyo dia ulai haka sin ka balai bat u dwai ye ki ju ki jing dwai bat nda bu Jisu lawan pai u syam ban ba ki senran ke jong u kiyo dia wong to nang tia to ja thai ro to yang ngin ya lek no na bau khun ubriu un sashadi bat ban hap hakikti jongkin nong pop u Jisu haka per jong Getsemani u sautu haka jinglang abat ka jing pisa ya ka jing solong marwei baka beneng ka jarjar syam ai kanu ka jubab habau Jisu dwai bat ka baar ka de ka jing sa sitam halor ka ding pna dei haka ta ka mit la kem yo Jisu lara bantian bisar haka ying ka jong rangba sipai u Kayafas simit la dei bantian bisar yo Jisu man step lara sagaying jong Pilat bat hangni la rai penrem yo ki pajba ki baju but yo Jisu ban ngap ya ka khubor jong jingpen emai ka jong ban yo i ya ki kamba ki kampla ki bu Jisu le ban yo i ya ka jingpen khya ka jong Jisu bat ban bamru ye ki jingbam ki bau Jisu lapsa naga banta jongki kini ki ju ki briu ki be bot yo Jisu ki dei ki ju ki ba perta sa narpna yo Kris ki sendran ki jong Jisu ki ba bot yo Jisu hakti kejat ki yang hajngai habala sa narpna yo Kris ki kentai ru kilong kumjo dai halor ka dingpna habala sa narpna yo Jisu
Uperta ya kini kitin naga gospel ke jong Matias kelnong ka arpo nyau kat khot ka soundri sophonri. Ublei jonga balai mele ino yanga. Kani kadai ka jingkran ka basau naki nyautli ki jingkran khadu jong Yesus Kristus na lor ka ding pna. Hang ni ke ngio I ya ka jing sensar jong ka jing so marway u Yesus Kristus halor ka ding pna. Namar ki sendran ki bajubut yu Yesus ki kentai bat kum juru ki pajba. Ki yang sejengai. Henry hapdeng jong kata ka jing snolong marway. U Yesus ula job halor ka ding pna. Haka kentin kaban riu u Yesus u penmi ya kini kikitin hakikti jong menga IT ya laga jong kamansim. Badai hangning yo I ya ka jinglong kawai hapdeng ukpa baru ku. Hapdeng ublei bat u Yesus Kristus. Para bengej beit ngaken tu na kabenta jong ilang baro. Hapdeng jong ni ka klam ngila bane syam ya kini ka jing solong marwai haga jingim ka jongi. Hendrai ladangi lanang ban long kawai baru blai. Utakeng un aibor bat bangela ban job ya ka jing solong marwai. Haga ni ka por jong ka klam COVID-19. Kamde ya per than na ka jing snow jong Jesus Christ ya ka jing solong marwai. Hendrai ki jinge ki bakum kini kela bandang wan haki por ki bandang wan. Kadon ke jing ong. You can challenge the changes, but you can change the challenges. Pila ban yele ye ki jingkela dre amla ban penkela ye ki jingele. Kibriu hakini kisni ki kwa ban penkela ye ki jingele ke jongi. Ngila ban yele ye ki jingkela. Henry ngimla ban penkela ye ki jingele jongi. Ngiru ngila ya gani kalenti jong jing song marway. Haki rukam ki baper. Henry ka jing solong marway ka kham trei donbor hapdeng kene ka klam. Na ka jing solong marway ka trei ka jing khuslai. Bat kumta ki briu ki penyap yalade ne suicide. Ka suicide kalade ka jingpang hakini kisngi. U Thomas Kafa San Posau Snem ka Karta. Ubadai u finance minister jong ka Germany. Uba syait penbena show pajba ya ka jingirap kersan pisah hapdeng ka klam COVID-19. Hendrai la syam penban bo la klat haka train truck haka arf kandai terik march arjar arpau. Ya ka baki tharai ya ka jing songkus lai. Syapang ka klam COVID-19. Namar u perkat ya ka jingta ya ka yo ka kot jongkari. Susan Rajput Singh. Susan Singh Rajput life sau snem ka Karta. Aktor bakampau bah kini kisni ka film industry. Ulas din fasi yela de ka khat sauterik June Hajar arpau habandra habambai. Henry kini ka kes kala per hakini kisni. Kadau ka bakampau sabar ka bangitip hakitu kipor kiban nengkong kadai ka loneliness but ka mental depression. Ka trei ka jing solong marway bat ka jing so kuslai. Ka kun ka basa halaban ka yetu yala ka jong ka kmi ka bana benter. Syapang ka jing ja joy kmi lakato ka desngi. Hadin ar light tiyo. Lalap ya ka met ka jong I nawa umyam. Ikun ipla bahaba ikmi idang don hapdeng jong jingpang ka jing sitam hala ka jong ka snang sebenter. Ila wansa rengkat badi kun syalaban ban yo ya ka jing sumar. Dai indah apa mai ila yo ya ka jing sumar. Ila kham syait ila kham klaing. Handrai hapdeng ka bakum kata ka wanlap ka klam. Bat nadu kata ka klam, bat nadu baka klam kala sedang. Ila sedang ta ya ka rukom perkhat ka jong I. Bat ila susau kuslai halagasngi. Bat kumta hakawai ka step imi na la jong ka ying. Ija sendan. Penban la lap ya ka met ka jong I. Nakawa umyang. U Dr. Tabor Rembai. Daladi ulai keren bat ki reporter. Haba ulai yo amat yu ni kenyang jingpang COVID-19 arsen.
Haka jakasa jong u haka corona care center. Ngalas ngap ha ya ka jingkren ka jong u bat ki reporter. Haba kali ya ka jing shat ka jing klain ka jong u. Kawai ka bangang nga sautu kalong ba. U shat u klain kumbo pla. Henry ka ka bo pen sau kalong. Ngadon ka mental depression ka bejol. Lada kat kini ki brio. Ka jing sau marway lani ka ta ka jing sau kuslai ka ta haka jingim ka jong ki. Sakat notam ya kirit kiria. Henry para pengej biyit nga don ya kaban kentu na kaban ta jongi. Kadon ke solution, kadon ke jubab. Tan ka jing puli ya ka ktinu blay bat ka jing tay ya ki duwan ha ki ying ki sem jongi kila biang ban weng ya ka jing solong marway bat ka mental depression. Henry ka jing jong way ka ya per na way pat. Don ki ba klan bat don ru ki bat lat. Na kabanta ki batlot kham tam ha ki jaka nong kendong ki don kam ya ka jing sakriblai ha ying mani. Na kabanta jong ki ka jing khang ya ka jing mani ka jing khang ya ka ying mani ka long persa ya ka jing Kristan. Bat ka long persa ru ya ka jing kai u Jesus Christ ya ka bangi dai ban ting tang ya u. Ubala ban penyap met bat mansi. Ka jing pli ya ki ying mani kan yarap ban weng ya ka jing solong marway bat ka jing so khuslai. Nalor ki jing ki bapo. Henry ke jing perta ban pli ki ying mani hakini ki sni kala long tekum ke jing perta hari klau. U Charles Bradley Templeton. Way na ki evangelist jong kari Canada. U badairu u parlok jong Billy Graham. U bala yayat rengkat lambat u katto kat netli ki snam. Hakaba yalap ban pla bat ban saki ya ke jing pedim ke jong Chris. Udi unong yalap habolos dang ban ngam jeliu ya ke ktin ke jong blay. Ulabu shibun ke jingkeli ya ke jing solong ka ba karpang ke jong blay ya ki khun Israel. Bat ka wanru ke jing so artatin. Bat ke jing bam so tikna ya ke jing don bat ki jing kular blay. Kumta ula ino yo blay. Ula tho ya ka kot ka ba pau ba. Farewell to God. Reasons for rejecting the Christian faith. Ka jing kublay yo blay. Ki daw ka jing katait no. Ya ka jing Krista. Ki jing artatin bat ki jing bam so tikna ya ka jing don bat ki jing kular blay kala ban long yengi ki ba ngej apdeng kini ka klan. Abdul Kalam. U scientist bat u President Barim keri India. Nga snoutenat ya ka jing kento ka jong u. Nga quote. When problem comes into your life like a non-stop rain, always remember that God will always be your umbrella. Unquote. Haba ka jinghe ka wan ha ka jingem jong pi kum uslap baro silenter. Yai kan mau barabor yo blay. Baulang ka shatri jong pi. Ha ka lockdown jong ka phase 1. Ngasyukwa ban yatu ya ke experience ka jong. Haka ba jankut artat jong ka lockdown ka phase 1. Ngalas dang biang sesisin. Ban puli ya kini ka khotbah nadu ka kitab Genesis hadu ka kitab jing penpau. Batang artayo ngalala ban pendap ya ka. Bat ngalasyam shibun ki jingkular. Bat kini ki jingkular ke jong blay ki penklain ya ka immune system jonga. Ban yale persya yo new knyang jingpang COVID-19. Nga penslur ya pi barok ki pat riungai jong blay. Ban penklain ke jingpuli ya ka ktin ublay. U Robert Charles Sproul. U badai u nongsyam bat u president jong ka Right Response Ministries uong kumni. I think the greatest weakness in the church today is that almost no one believes that God invests His power in the Bible. Everyone is looking for power in a program, in a methodology, in a technique, in anything and everything, but that in which God has placed it, His word. He alone has the power to change lives for eternity, and that power is focused on the scriptures. Ngatrai ka jingklot bakrautam haka balang bamenta kadai kata ka bom donshu u weiru u bangej bau blai u kensyaw ya ka bor jong u ha kani ka kotba.
Wei po wei ula syukmi lenti ya ka bor haka program. Haka rukam haka buj. Haka nu kanu bat haki eke baro. Hendrei haka ta ka bo blay ula bu haka ka ktin jong u. Tang mo u marwei uba don ya ka bor ban penkala ya ka jing im syaka bom jukut. Bat kata ka bor ka don. Ha kani ka kot pak. Dang haki benai ki baladap. Ki national news kila ya keren bah. Syapang ke jengwan visit ke jong Prime Minister ke India Narendra Modi. Sya Ayodhya naga benta ke jenglek niam bumi pujan. Kabadai ke jenglek niam ne kata ka customary ritual jong ki Hindu haswa bantai ya ka Ram Mandir ha Ayodhya. Haka santarik jong Agos arhajar arpau. Kumnu kat u Prime Minister un penlong kat ye geni ke jingelang hapdeng ka klam ka ba kadang kiu rasong. U syarat power u nang yalam barat ba jong NCP u kunthok wang kumni. Mandir one cure corona. Ka mandir kamla ban penkia ye ke jingpang corona. Ka jingkren jong ni nong yalam. Kapan palang ya ka jingmut ciperkat jonga. Hato ka ying mani jongi ki Kristan ru ka lamo ban penkia ya ka ni ka jingpang corona. Henry ngayo ya ka jubab halade marwe. Baga jingdwai jong ki banget ha ying mani. Kan penkia ya ka ni ka klan. Badai tang ka duan ka bala ban penkia ya ka ni ka jingpang klam ong ka ktin ka jong play ha ka kitab ka ba ar Samuel. Kalenong ka ba ar posau. Kat kat kaba arpaway. Pinsyam hakani kalenong barok kaway. Baki sngi jong jinglong sim jong David kila jankot. Badu David ula yo i ya gajing krau jong kahima haba ula sensar nyau snam shiteng hai Hebron but life snam hakari Israel. Uyo i ya gajing krau jong kahima jong jingroi jong kikun Israel. Haka hima ka jong. Baragaway ka sngi ula khot yo rangba sipai jong u joab. Ban ong yo ban lum jing kain ye ki kun Israel nado mingi sya sepngi na syatay bat na syati. Hadu katdo ki kun Israel kidon. Uni rangba sipai ula ong. Sim kendrat. Hato utrai jong me lamo ban penroi shispa sya ye me. Balai bau try usim jonga udang le ia kini ka benta. Hendrei namar bakade ka hukum jong usim umla banyele persya. Bat kumta ula lumlang ia ki rangba sipai jong u. Ban lum jingkain ia ka jingdon briu jong ki kun Israel. Ka simpor kandai benai arpau sngi ong ka ktin ka jong blai ban pendap ia ka jinglum jingkain. Banda begini ke rangba sipai ke lawan lam. Ha usim David. Ulayatu. Bahai Israel kidon pralak. Kibriu kibala ban ra ya kawait lam. Bat hakari juda kumba sanlak. Enda abu David ula tip ula yo ya kini ke jingkain. Kektin ke jong blai ke yutu yang ibu David ula snowsi ya kata ka jingle bakla la jong. Wang ngala lepop sikade hakmat jong blay. Bat kumta u David ula kala ka bamod. Hendrei u blay ula snow bitar ya kata ka jingle ka jong David. Ula khot yo nong ya tul pa jong David u gat. Bat ong yo David jit ka way na kini lightly. Laisnem un mat ya ka nemsniu hakari ka jong u. Lani laibnai ki nongshun ki be ban penyap yu. Bat ka balai laisngi kandai ka klam ni ka jingap tem. U David hagada ka por ula snow pisa ka mansim. Bat ula ong ban ya ka bahap hakikti ki jong ubriu. Kadang bahaya nga ban hap hakikti ki jong blay. Naba ki jing snei ki jong u. Kilong kibakrao.
Badai ha kabakum kata kapor nadu kata kasap hadu kabakut kata kapor. Kejingyap kabashirkai kalawan hakiri Israel kumpah nyopo hajar. Bad habau David ula yo angel jong blay bau dang yaj ban syolut iki breu ki badan hakari Israel. David ula dwai ula panma. Kamdei ke jing bakla jong ki. Kadei ke jing bakla jong. Lada wan hap kenu ke jing pensitam. Ai kan long tang yanga. Bat ke ying ke sem ke jong. Ublay ula kela ke jing mut. Ula khot biang sajisin yogat. Ubadei unong yetul pa jong David. But ong yo David. Bala ban pensange ya kini ka klam kalong tei ya ka duan yo try. Dei tang kata kabala ban pensange. Buat David ula kokmu ya ledi. Ula pendam ha kata ka benda. Buat ula tei ya ka duan. Buat ka klam kala sange. Para bangit bayi ngakot lang ngay wer na ka benda jong pi. Ngatip syai bahap pedeng juga ni kaklam. Pila ban ye kendu sibun ki jing tunjuk ki ba meding. Kila ban long ki jing so kuslai. Ki jing so long marwai. Hendrei ki kun Israel. Ki pa jong ki kila syania hame. Kila syania temela pelaj ki. Ke jingkot na kabenta jong ilang hak ni kapor kalong. Ba ngiru nginang ban syania. Ngindon ke jingadei kebacan. Yesus Kristus ulaya ya kini kelenti juga jing solong marwai. Hak per get samani bat kum juru halor kading pena. Hendrei ong ke gospel ke ju Yonis kalnong ke bakat riu kitkot laipo lai. Hak mi kapor ke jia sisa kala jia menta. Baan pen sakma ye pi uwei sala ke jong ke jaka. Bat pin ino yang marwai naba utau kpa don lambat ngala keren ye kini ke ru api bapin yo ye kajing suk hanga hagata ka perthai pin yo kajing jinja Hendrei to long slurpi ngala job ye kata ka perthai Jesus Christ ula job ye kajing so long marway man bau don hagani ka sla jong na perthai da ka bau unang ban penyeso ye ledi bat upa bat kani ka long kajing khot na ka benta jong ilang baro. Teng hapdeng ke ni ka klam. Ngiklet yo blay. Hendrei ngi day bandan ka reunite. Hapdeng jongi baru blay. Hangta ka jing solong marway. Kandu kandam. Pan klanya ka jing puli ka ktin ka jong blay. Ki ying kisem ka jong pi. Day ki duan ka jong pi. Bat syakri yu hangno hakaba pipidan. Katakan yarap ban pelat na ka jing solong marway. Naka benda ka buram oblay. Amen. Kublay un kerku. Ya ka kubor kaba ngiliyos ngau. Bad hagani ka po. Ngin yo biang ya ka jirwai ka bakarpang naka sinot standing choir jing sang samla ke jipis not sapngi. Tang baru try. Try.
Mentangi lapoi sa kabenta kabokut artat jong jeng syakri ke jong ublay. Nginget ublay un kerku na kabenta jong ilang baro. Kat ya kaba ni layo ya kalat ban snap ban pet lengba kini ke YouTube channel. Ngin ya penwai. Ni aingu ya me ublay berukpa jong ubah peneng. Namar ba melalong rengkat lambat ngi. Ngi duai ba kejing sisa jong ketin ka jeme kan yo jaka ka jik em ka jong. Bara ka why not ai ba kejing ka badap ka beslay ka jong try but nong pedim jong Jesus Christ. Kejing ba ka jong blay pa pa ki bam jukut. Lamru kejing slok ka bari ka petengan ka ba saj bor ka jong bensim ba khoi. Kini lai huai blay kan yo ya ka ban song sa lambat ngi. Ki riu ngai ki ru khoi ki ba kan mau bat ki biro me. Hang ne bat klang satlak jun ba dai. Nado menta bat ki ba bam bam jukut ro. Amen.